Balay ublay upenjat bat thang no daga ding yaga Sodom bat ka Gomora haki por menshwa. Hakane ke video ngakwa ban batai lingkat syapang ga jing thang ga jong ublay yaga Sodom bat Gomora bat naga ka daw bat nagi ki jing le jongka. Tungin pet lingkat bat ka jing batai lingkat menta ka long kunne. Ka Sodom bat Gomora ki de ki nongba la ne ki city ki ba he ha ki tu ki por men barem bat ki don shabar jong ka duriau bayap ha Israel kata ka bamut ha pedeng ka Israel bat Jordan ha Middle East. Ka jingmut jong ka Sodom ka long ka jaka ki kam ke basniu la ne ki bamsap bampong bat ki we la ne kita ki bakhat a place of corruption. Bat Gomora pat ka de ka jaka jong ki nuti bat ka jingye yo tengah lingkar bat ka jingye shongkha para shinrang ru ka bon bha. Ka Sodom bat Gomora lo ong bagila long chisin ki nongba ba paunam ha ka jingruspa aka khayik pateng bat kila long ki nongba ki bokraw. Ka jaka ya khalai ka jaka ki thenuti ka jaka spa ka jing penlot phut bat ka bagala ka lalong ka jaka ki kam auria bonjat hadu bakam don shu ka buram ka akor. Ki ai baro kila ka lalong kun kimrat hakaba kitip tang ya kabam bat ya kata ka kam shong kurem para shindrang baka jinge shong kurem lengkar. Klem da shifting shu ya ublay bat kila kalalong shisha kum kimrat. Kumta ka jing imbriw ha Sodom bat Gomora kam shamya pher na kimrat. Day na kata ka daw ba ublay ula penjat ya kine ki artli ki nongba bakraw jong kapertay hai ki por hendai. Haba ublay ula yo ya kine ki ki jingle jong kine ki artli ki nongba kila pensma utung ha khmat jong ublay ula pha diki anger ban kentu ya ulat ubalong ubriu jong ublay ban mi no na Sodom rengkat ki khon bar ki tengah ki bahayeng sembaro ki bahak u anger ula lek bar ula ong to da phet yap wat kertiang din wat sange aka pentha to phet yap sha ulom sawar yo ba men ing kene pila ban shem na kitab Genesis kat khandai khat san arpulai. Hasitang lenti laong bakalog jong ulat kala kertiang din bat ha kata ka jing kertiang din laong bakalog jong ulat kala kalamaw melu. Utray hadin kata habay ulat ulami no ulas dang ban penhap yu uslap halor ka Sodom bat Gomora tang baka bapela kalong ka jing hap slap kalong daki ding nane da ukendok bat ka ding. Pila ban syam na kitab Genesis. Kumta la penkelon no thiaw ya kini ki artali ki nongba bakraw bat ya kata ka penthor ya kita traishnong bat ya ki ki ba mi ha ka khandau kapop ka Sodom bat Gomora kala penjat thiaw ya ki baro laang bahadin kata ka tinu blai ga yathu bau Abraham haba ula khimun step ula khmi chapang Sodom bat Gomora bat ya kita ki penthor ula yo ya ka tadam ka bakiu kum kalwar din syajrang beneng. Kalong ka bashir khai bantep baki pop jong gibriu haki to ki por haki ne ki artli ki nongba kala pen bitar ya ublay ubain nadu kita ki por hadu menta ka perthai kala nang sniu bat kane ka ju ka pop ka dangdon ha kane ka perthai menta haki ne ki sngi ki ba menta ka spa kala pen mala lut ya gibriu kat ba ngim tip shu ya ka jing shisha bat ya ka hak bat lale ban lale don bor wat ya ki barit baria Henry wat hapdeng kat kini ki kam siu ublay uyo isyai kendiang ya ki bang nyimla ban ri na khamat jong blay tang bau umpat kwa ban penshitom ban kupot ane ban penjat no ya kene ka perthai uyai ap bayo dan gejing kala bamut lada omdan gejing kala bamut kumno ublay unsa penjat thiaw ya kita ki perthai borok kawai bat daina kata kadaw ka tin ublay kala maham da ka baong wat ai ba uriu start un sarong halaga jing start lemne ubakrawor un sarong halaka bor baris pa to un om sarong ya kitai kispa jong u namar ken mau bha khamat jong blai om dan ai bala ban yele persha om dan bala ban shan om dan bala ban yeng yele ban yada ya ka bor jong blai namar u blai shem brit yano wat ya ki anger jong uru men ba kilale pam bat ula brand no shekel walding ka bashir khai u blai ula pen kala de pe ya ka Sodom bat Gomora ula penrem yaki ula bu daga jing maham pateng la pateng yaki ta ki breu ki bam riu belai ang ka ktien ga jong belai hai ki ne ki sngi mentaru ubelai udan yai am yanga bat yang ngilang baro bala dan ngimdan ga jing pai ba ga jing kala bamut kan poi ka por ba ka perthai kan kalalong ka Sodom bat Gomora.
Te parlo kini gilong jing batai lingkat balai ublai utang no ya ke Sodom bat Gomora daga ding rai dai nomar ke jing bamman kepala pen pot pelak berkepala pen sma utung hadu hakmat jong ublai na kata dau ublai la sya syu ulah thang bat pen luat no pen kala depai ya kini ki arkli ki nong ba bakrau jong perthai